Kamikalia Pradesh Congress Committee Mpcc. Kala Pyllait ba ya Thup Kyrtong Nyngkong Jong Kyrtong ki banyakun ya ka Elekshon KHASI bat JHADC. Ha ka ba ki Kyrtong ki don Khadc ngut ha KHADC bat Khadc ngut ha JHADC. Presiden ka Mpcc uba Vincent Pala ula ong ba ya ka Thup baar ka badang ap ban pendep hagi constituency ki ba bun kinong apply an sepen mi hakatayo Nyngkong Jong ubanai kelalengkot hajar pausan uba pala ula kentok ru ya ka UDP ka bala wengno ya ka jingkashan na ka jingat trailang jangka KHADC da ka ba keno ba ki shet kelai ki ba bat ula penkesan ya ka benta jangka kongres ban khanglat ya ka jing sensha da ulat bat ban yada ya ki jing mentoi jangki ba Samtana ban itu ipi ba nilarai katuk aniki candidates Khadc na po KHADC but Khadc na JHADC kibatam min sele hadin nama kidon ki sit kiba bun kiba apply ni hable work ni hab persang ban penban ka consensus na do block do district kata bang iklan la ban rai baro senrai dengan hable work MLA ga jowai uba